Kajing pulih na kitab benengkong ki Makabi kalendong ke basau ke dekat lai pun riu duk lai penyu san puar lu san pukandai. Ujudas bat ki henmen ki para jung u kila ong. Hakmi ki nang shun jungi kila syarem. Yang ngin yelet ki ban pen khot ya ka jaka kentang ban ngin ye pen kentang ya ka. Kum jaga kan hun sipai barok kawai kaya lum lang krui bat kila let ki shaw lum siang. Dang step ngap hakasni kebaar usan jong ubnai uba kendai uba dei ubnai kislem hakasnam shispa sau phra kila khi bat kila terwa jing kenya kumba hukum ka an alor keduan bertemai jong ke jing kenya thang keba kila tei hakatahi ka ayam bat hakatahi kasni men bagi gentle kila le sang ya ka lapen kentang ya ka da jing ruai bat ki dui tara da ki sitar bat ki sing syakuriau baro ki pai ba kila dam pelum kila mani bat kila kerku ya ka beneng ka bala pen man bha man miat ya ki kumta kila reke ke jing pen kentang ya keduan na ka benta prasngi bat kila terwa ki jing kenya thang da ka jing kemen kila terwai ke jing kenya jing pelat bat jing ero kila pen internet ya ka selang jong ke tempel da ka pen sniat kesiar bat kisti barin kilam maramot iki kerdop bat ya ki kamera na ka benta kileng do bat kila shna ki jingkhang na ka benta jong ki ladon ke jing kemen ke bakrau pedeng ki pai ba bat ya ka jing penja burom ya ki jentel lawing no tiu judas bat ki henmen para jong u lem bat upai Israel baro kila yarai ban baman la kasnem ha kata ka yom ya kisngi jong kajing pen kentang ya keduan dai ban rakhi da kajing kemen magajing le subhana kebenta prasngi da ka basdang nadu kasngi ka ba arpusan jong upnai kislam kaktien jong utrai kasam baningkong jong kajing tho ken mau kalenong ka ba arp kundai Nyero ika kerteng badan burom jome ko try. Long balakerku nami atrai ublay u Israel kupajungi junom la junom. Nyero ika kerteng badan burom jome ko try. Ka jome ko try ka jingkrau bat kabor. Ka burom bat ka jingjob bat ka burom siem namarkat ka badon haki beneng bat haka kendau ka dei ka jome ka long kahima atrai. Nyero ika kerteng badan burom jume ko try. Lapendan burom me kum ukli alor ki eke baro kaspa bat ke burom ki wan nami. Nyero ika kerteng badan burom jume ko try. Mesan syar alor ki eke baro haga kti jume don ka bor bat ka jingklan. Ban haga kti jume ka syong ban pen krau bat ban a jingklannya baro. Nyero ika kerteng badan burom jong me ko try. Kajing pulina gospel bakut kat gum ulukas kalenong kabakhat kendai kat sau pusan adu pasau pupra. Puji sula rum hak tempel perlu sedang menbeno ikitu ki baya dia tiet uda ong haki latho kayeng jonga kan long kayeng jing duai. Henry pila pelong ya ka kerem kinong tu. Bat ulai kai man kasngi ha ke tempel. Kiling do orang ba bat ki start ahan bat ki temen kisan jong pai ba. Kilawat lat kumno ban peniap ya u. Henry kim tep satia kumno ban le. Naba upai ba baro ulai ya penlet jingmut ya ka ketien jong u. Ka gospel jong try.